ngai kublai phi baro iwei pe iwei iba ju support yang anak kapor sha kapor hakane ka channel ka jonga ngai kublai kham tam ya ki subscriber ki jong phi ki like ki share ki comment ki jong phi tong ni snap khandia tia ka jingkren jong I deputy chief minister jong ka jalla jong I tengen saya page shadin kadon ayu na kane ka jingkren jong I deputy chief minister jong Api kidon kat dari kidau ke bangan nom ong bet ba squarely ban kono ya ka company lane ya ki kontraktor lane ya kai na sel ten rei bun ki challenges ke bang ya shem ke bangi kendo kham tam me ka we dei ban kalan issue dikatai ka pelong ba ka project ka slam dari pipe ka package wan nadu nang tuno serpi hadu ang tua po PSC Pomlum Banyun KPC Pomlum ni ong pi ke problem ang tu pada dia ki shifting utility ki bateng teng day bat ka light teng teng day bat ka hab ban shift ki pai hab shift ki ni ki post electric te kitar ki don ki issue kam tam pi balai be teng kho ya kan pakai suan kalong challenges nomor ba upai pende warit upai 300 daya 250 daya ban shift ya umde ka masuk tena ka daw kadon ka challenges de mener na try lagi ang to hapo 101 area ang laya batay bakin sedang no ban le ya ka basa ka kapsang kumasis pa nyo kumta ban pendep ya ka connection jong tu upai jong ka peci te ka basang tu na klong mene hadin mengenai kren nang ta akbai dei bat kitu gi post electric ru laya menjur bakin pendep apa biang apa udah pernah dia pendep lu bat nakaliang jong kontraktor jong kapati chuan lu keluar ba ya kan ke surok pendep apa jong uni ulai puitriku Desember hooj ka curing kadang kan bampor la se extra sa khatsan sngi la ni arpo sngi ya kata kam lele tang banganga kwa baki pai ba ro ken yo I ba ka jela jongi kaya chakam bikin yo I ba ka kam kummala ang lot daki post nem ke la le no ya kan ke folit nadu na sirpi hadu ang te apo pomlum PSC ba kin yo I ba kala dem naro sedok hapo kalai puitrik jong uni Desember kejingkren jong iba presdun ke per bak libak bat kane ka rukom bantre ya kane ka surok namar bai ong hadu ban hakadu kalai pho huai trik jong no pra te phila ban complete ya kane ka surok ndrei ladang apej manga hadu bandakut upanai April lo 4 dep ya kane ka surok te kumbai jukren haki social media baper ba iong ba haba pikren pidai ban perkhat sis pasin na kalian ke jongaru ngaong yo ba preston song badai deputy chief jong ka jela jongi te haba pikren sno bada perkhat namar kakam shano ban kaktin shano te ngakwa ya pi pajba iwei iba yo I ya kaneka video ka jonga sno ba sa komen pia ong kumno bat pis ngeu kumno halor kaneka jingkren jong I deputy chief minister jong I te haba pi pej katne ka jing sakut blok bat ka jing pom artan mentang shukein bej la kumno hadu banai April ru 4 dep ya kaneka surok yo lese kan poi hadu banai Jun Julai ru kunta ter namar POE kadang bun ba kumno ban pentrain rei ka jing kop jong u deputy chief minister jong I hamba one inspect ya kaneka surok u ong la kumno hapo jong kalai pho tarik jong banai Desember lala ban complete no iya kane ka surok tangkum ta kumlai sibun kumlai shajar ngo iya pi iwei ngin saya kendu pat ha ka wei pat ka video kumlai sibun